Parlok ngapnya sopa ya pi saksi sempat ha kane ka video. Ha kane ka video ni apa kendiat siapang orang yang kai bapa nam jong ka India Sunil Chhetri. Ha ubna Jun ha usnam arajar arpsau. Hadin ka jing kai World Cup qualifier Persia ya kari Kuwait. Sunil Chhetri ulapan pana pajba ba unsyong thajno na ka jing kai international football. Ha ka kerta ka ba sau peusnam. Henry hadin si snam duna AA. Sunil Chhetri ulapan kala kongpong ya kane karai jong bat ulawan paipat siaka Indian national team. Sunil Chhetri ularai panwan paipat siaka Indian national team. Hadin kajing ya keren ba head coach jong ka India. Kajing don Sunil Chhetri head coach ngej ba kanyara bha ya ka Indian national team na kabenta ka AFC Asian Cup qualifiers arhajar arpunyel. Ka India ka don haka group C jong kene ka AFC Asian Cup qualifiers. Henry ka don haka kerdan ka bashat raidu jong kene ka group. Na ki South League ki jingal kai ka India kala sya remno arsen bat kaya kaj arsen bat kala yok khur tang ar point. Na ka jing sya remno jong ka India ha ka jingal kai Persia ya ka Singapore da ar la iwe goal. Ka India keladu ban yok rong ha ka AFC Asian Cup ha usnam arhajar arpahnyel. Ka bangsa penlong ha kari Saudi Arabia. Parlok nganya pai kendiat ya ki jing job neki achievement jong Sunil Chhetri. Sunil Chhetri ubat ya record ha ka kerdan ka basau ha ka jing yok tabun kol tam na ka benta kari. Chhetri ulayo ban thep hadu khandai pesan teliki gol ha ki chispa san penyo teli ki jing alakai. Dairu orang alakai ubala syajid bun tam kum kapten na ka benta ka India football team. Sunil Chhetri ulayarap ka India ban job ya ka nirkop hadu license. Ha usnam arhajar nyel arhajar khandai bat arhajar khatar. Kum juru ulayarap ka India ban job ya ka SAFF championship hadu sausen. Ha usnam arhajar khatway arhajar khatsan arhajar arpaway bat ha arhajar arpulai. Layara bro ya ka India ban job ya ka AFC Challenge Cup ha arhajar pra. Kawa penlong ya ka India ban yorong ha ka AFC Asian Cup ha ka sien ka bankong ha ki arput nyeu teli ki senam. Chhetri ulayok nam hadu nyeu sen kum AIFF Player of the Year. Ulayok ru ban khor ya ka Arjun Award ha usnam arhajar khatway. Ka Padma Shri Award ha usnam arhajar khatkandai. Ha usnam arhajar arpaway ulayok ban khor ya ka Khel Ratna Award. Dairu orang yang kai football ubaningkong ban yok khor ya kane ka award. Parlok tang karne ka video ka bamenta ka sngi. Tada episode tenat ikne ka video sngopa war klet ban like bat subscribe. Kublai sibun.